Ka 1 tarik mynta u bnai, na ka liang jong u Bah Kantli Tangsang, u Sordar jong ka Raid Lyngkhat, ryngkat u samla Melejit Khongbuh uba long u General Secretary jong ka KSU Nongtyngur Unit, bad u Bah Hillstar Ïawbor, Chairman jong ka Raid, ki la hiar biang sa shisien sha ka madan football kynjat Lyngkhat, kaba long kawei na ki madan ïalehkai ba pawnam kaba don ha syndah bad ka Bangladesh. Dei na kane ka madan kaba la pynmih ïa uwei na ki khlur ïalehkai football ba pawnam jong ka jylla bad jong ka ri India, u Bah Aibor Khongji. Pynban kane ka madan mynta ka la shah pynjot, ka la shah pynsniew dur na ka daw ba ka sorkar India ka la ailad ban ïaid ka surok na ka bynta ka jingker sainarshah. Hadien ba la ailad ban ker sainarshah, na ka liang jong ka Bangladesh ruh ki la wan kam trai ïa katei ka jaka. Bad kane ka jingwan kam trai kam dei ba ki kam tang ïa kane ka madan, hynrei ki la wan ruh ban rep ban riang ban tih ki pung dohkha. Bad na ka liang jong ki sipai BSF pat kim shym la leh ei ei, ne ki la shu long tang ki nongpeitkai. Nalor ba katei ka madan football ka la shah pynjot, na ka liang jong ka sorkar ka la pynbeit ruh ban pynhap jubor sha Bangladesh. Ne na ka daw ka jingshim khia ki kynhun bapher bapher, khamtam ka seng KSU, ban pyrshah jur ïa ka jingker sainarshah. Kumta ha katei ka kam ka la shu sahteng noh. Hynrei ka long kaba sngewkmen shibun ba ha ki 7 bnai kiba la dep, na ka liang u Sordar ka Raid Lyngkhat u la leit lur hi lade katei ka madan football. Hynrei wat hapdeng kane ka thma ktien kaba jur hapdeng ki bor pahara jong ka Bangladesh bad kumjuh ruh na ka liang ki bor jong ka shnong, na ka liang jong u Sordar ka Raid mynta u la lah ban shim ban pyntrei ïa kane ka surok khlem shuh da kaba ïasuk jingmut hapdeng ki arliang mamla. Ba hadien kumba 78 snem la ker ïa kine ki fencing. Te nga ruh nga i ba kulang ne bym don nongkitkhia. Te nga wan na ka bor kum sordar. Nga leh da ka bor. Namar nga sngewthuh ba ka area jong te. Ka la don kumba phra khyndai, kumba 78 snem. Ym don madan bor shuh. Sordar ba la ïap ruh, u ailad ba ki kynduh ïa ka madan bor. Sordar pat u hadien pat une u shu shongthait ruh, um treh ban shim khia. Te nga pat te kum u sordar ba thymmai, nga ïohi ïa ka jingdonkam paidbah jong kane ka thaiñ jong ngi. Te nga lur kein, nga shna kein. Nangta wan ki BDR, kine ki sipai Bangladesh ki mut ban pynwit ruh ngam shah. Nangta ngam shah. Te ki wan pat ki BDR, hi kine ki sipai na India. Ki pynlong kata flag meeting. Flag meeting ruh nga mut ban lur biang. Te ki ong ap meeting shuwa. Ki pyrkhat. Te kane ka la jngai te ka jingïapyrkhat. Ka la poi sha Dhaka, ka la poi sha Delhi. Mynta dang mynshisngi nga ïoh ka order. Nga ïoh order ban lur biang ba nga la jop ma nga. Namar ba nga ïeng halor ka nongrim ka khyndew ka hap ha India, da balei ngin ai sha Bangladesh. Lada ngam leh kumne ruh ki sipai peit. Peit kine message te ki jong ki dkhar shuwa. Ym ong ei ei. Te ka liang ma nga da khor ka bor. Te sordar, kumba naduh ka por ba ngi ïohsngew ba don ka jingïakhun sordar, kane ka dei ka thong jong phi. Te kumba ngi ïohsngew pat ba na ka liang jong kiba bun hi. Kito kiba ïeng rynsan ban kawang kti ïa phi, ki ong ba donkam na u briew uba nang ba stad. Ba ki kren beiñ ïa phi, ki ong ba u briew bym don nang, bym don kata ka jingpule ei, ym lah ban leh ei. Te hynrei kumba ngi ïohi pat ba mynshuwa ngi ïoh da uba nang ba stad, ym lah leh ei. Hynrei ngi lyngngoh ba ha kane ka kti jong phi, phi la lah ban pynurlong ïa kane ka madan football haduh katne. Te hato na ka liang jong phi, phi don ei kiba ïarap ne ka dei ka jingstad jong phi ba phi, ha kano ka jingstad jong phi ba phi lah ban haduh katne pynurlong ïa kane ka madan football kaba ai jingkyrmen ïa ngi? Ban jubab ïa kata phi, ka jingstad kaba ïoh ba hikai u briew tu u briew hi. Hynrei ka jingstad pat ba wan na U Blei te kam khraw kato em. Te mut ka ym dei ba ong ba kane ka madan bor ngin ïalur da ki kot, da ki khlom, da ki sada, da ki kumta ka. Da ka bor kaba ka jingstad kaba U Blei ai u. Ryngkat ka jingmut ka jingpyrkhat ka jabieng kaba biang. Trei bad ka trei hok kwah hok ban pyndep ïa ka kam ka long kumta ka. Kam da ïa ka jingstad. Kam da ïa ka jingpule. Kine ki kam, ki kam kiba wat u trei khlaw ruh u la ai ten trei. Te na ka liang jong phi Sordar, phi don ne em ban ai ka kyrwoh sha kiwei pat ki jaka kiba ju don ka jingïakajia kut kumne, ha kaba bun ngi i ki jaka Khasi, hynrei kiwei kiwei ki wan kam trai. Te phi don ne em ka kyrwoh ban ai mynsiem ïa kiwei ruh ba kin mih shakhmat kum phi u riewshlur kumne ban ïada ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap? Te ban ai ka kyrwoh te ka jingkyntu te nga don ne, ngim dei ban ai lad hapoh ri la jong, jaka la jong, pud Assam ne, pud Bangladesh ne, dang dang hap ïa ka jaka la jong te kum ki nongsynshar, kum ki rangbah shnong, kum ki sordar, ki nongkitkam paidbah, ngi dei ban mih shakhmat. Ngi dei ban mih shakhmat, ngi dei ban ïarap ban khanglad shisyndon ïa ki briew ba wan ban klun jaka. Te na ka liang jong nga te la don ba bud dien na nga ha kano kano jaka ba u donkam, te nga kloi kein ban ïarap. Te na ka liang jong phi Sordar, kaei ka thong jong phi haba nyngkong eh phi la buh ïa kane ka ban pynurlong ïa kane ka madan football? Te kaei kaba phi i na bynta ka madan football ba kan wan bad jingmyntoi na bynta kane ka, khamtam ba phi ong lada ka wan ka ïew ka madan football kan sa wan ka jingkylla na bynta ka ïew lyngkhat jong ngi. Te na ka liang jong phi Sordar, sngewbha lada lah ai tang shi kyntien ar kyntien kita ki idea jong phi kiba lah ban pynïadei ïa kane ka lyngkhat bad kane ka madan football. Nga naduh dang rit, naduh dang dap 18, 19 snem, nga i tang kane ka madan bor ba ngi ïaleh bor. Te tang haba ym long ïew ym to ruh, wat tang ka sngi Pohyar ba wan ka jingïaleh bor hangne, ki briew te phi da ki 500, 600 ngut ki briew ki wan. Khamtam ba long ïew lei lei. Te dei na kata ka daw ba nga u trai jong kane ka jaka ba im ruh ha kane ka jaka naduh dang rit, nga ïohi bha ïa ka history jong kane ka madan. Naduh dang rit ruh ngi shait ïaleh bor hangne, haba long ka bor to ki briew ki ïa wan ki ïaleh sport hangne, khamtam na kane ka Raid Lyngkhat jong ngi. Phi i ka lum ka wah suda shane ym don jaka, te tang kane ka jaka kaba pleng kaba bha ka madan bor. Te ki ïa wan ban ïaleh hangne. Nga ngeit ba lada don kane ka madan bor, te mut ka ïew ka hat ka kham shit, ka kham syaid, nangta ka kham kam bha ka. Te sa kawei ka jingkylli ïa phi ba khatduh ka jingkylli ïa phi. Te hato Sordar, na ka liang jong phi phi don ei ne em ban ong ha kaba ïadei bad kane ka madan football ngi i ba kine ki Bangla ki la wan tur haduh kane ka jaka, katba ngi Khasi kum kane ba phi wan sdang, ki bun bha ki jingwan pyndik na ka liang ki bor kiba nabar, na ka liang ki bor ka Bangladesh, bor pahara ka Bangladesh. Te na ka liang jong phi phi don em ban ong ba ha kaba ïadei bad kine bad ki Bangla ki wan haduh une u thum. Te bad kaei ka kyrwoh jong phi ba khatduh kane ka madan bor? Te na ka liang jong phi u nongïalam jong ka KSU na kane ka thaiñ ka jong i dei. Te kaei ka jingïohi jong phi halor kane ka jingpyntrei jong ine i Sordar kane ka madan football ka jong i? Na ka liang jong ngi, na ka liang jong ngi kum ka KSU hi, ngim shong kynti ba dei bad ki issue kiba ïadei bad kane ka kam khappud shane, khamtam kane ka madan football, naduh kane ka Ïew Lyngkhat, ka Lyngkhong, ka shu duh stage, sha duh Raid Liting. Ngi la ïa bud na ka por sha ka por. Ha kaba na ka liang jong ngi ruh, haduh snem 2018, haduh 2020, 21, ngi la ïa bud na ka por sha ka por. Hynrei kaba ngi shem jingeh namar ba ki sordar ki leit ki wan, hynrei ngim ïoh ka jingïatreilang. Hynrei kaba sngewkmen shikatdei eh ba na ka por jong une u sordar ngi i u long ba kloi ban treilang, bad ha kajuh ka por u long u briew ba shlur ban leh ïa ka kam. Te bun sien hi ngi donkam kum kine ki nongïalam kiba mih shakhmat ban pyni da ka kam, ym ban heh da ka ktien. Hynrei kumba long hi u sordar barim jong ngi uba la dep, kumba ngi kren bynñiaw noh ba na ka liang ka seng hi la bun sien ngi la dih rah ki shithi, ngi la pyntip haba ïadei bad ka jingeh jong ki paidbah ka dong ka thaiñ. Haba ïadei naduh ka border fencing, naduh ki jingeh kiba ïadei bad ki BSF, naduh kiba bun ki jingeh ki paidbah. Hynrei na ka liang jong u ngim ju ïoh ka jingïatreilang namar Bun sien ba ngi leit wad u ruh ym ju don. Te hynrei ba ngi leit kynduh ruh briew ym lah ban pynpaw ïa kata ka jingpynlong la kloi ban ïatrei lang. Te ka buit jingeh shikatdei ïa ngi. Hynrei sngewkmen shisha ba mynta hi ka kynti ngi ïoh ïa u Sordar uba kloi ban ïatrei lang. Briew uba shlur shisha ban pyni ka kam. Haba kane ka madan football ka sahteng naduh snem 2017, ha kaba na ka liang sorkar ka la wan tih jubor ïa kane ka surok fencing, hynrei ngi la duh noh ban pynlong ïa kane ka jingïalehkai football kaba pawnam bha ne lyngkhat. Te hynrei naduh katei ka snem 2017 ka por jong u Sordar KK Tangsong haduh da wan da uwei Sordar ruh. Hynrei mynta ka kynti ngi dang shu ïoh ïa une u Sordar thymmai dang katto katne bnai. Hynrei ngi la ïohi ka kam jong u kaba ai jingkyrmen ïa ngi kum ki nongïalam ka dong ka thaiñ bad kum ki paidbah hi nongshong shnong jong kane ka Raid Lyngkhat Khyrim Syiemship. Te na ka liang jong ngi ngi ai mynsiem ïa u Sordar bad ngin ïai long ryngkat kumba ngi la ïatrei lang na ka por sha ka por. Te kane ka issue ruh ngin ïatrei lang bad kiba bun ki issue kiba dang sah. Te bad ngi kyrpad ruh ba na ka liang ka sorkar ka dei hi ban peit nuksa ïa ka jinglong une u Sordar ba shlur, ba wat ki BSF ruh ki shimtieng ïa u, ki burom ïa u, wat ki media ruh ki khynñiuh ïa u, kim nud ban pyni bor. Ki hap ban pyndem tdong. Te ngi donkam kumne ki nongïalam, ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ïa ki briew kiba shlur ha madan, ym ba kin ban heh tang ka ktien. Namar hapoh ka khyndew ka shyiap jong ka dong ka thaiñ ngi dei ma ngi ba long trai. Kumno da ki nongwei kin wan batai stad ïa ngi? Da ngi ki trai khyndew ngi lah ban tip ïa ki jingshisha baroh. Te nga sngew hi ba nangne shakhmat kyrwoh hi sha kiwei ruh ki nongïalam jong ki shnong ki thaw kiba don ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, ba hapoh ka ri jong ngi hi, hapoh ka khyndew ka shyiap jong ka Bri u Hynñiewtrep hi, ngi dei ma ngi ban long kita ki sakhi ba uno u pud u sam uba dei. Ba ngi hi ka jaitbynriew ngim ju kwah shi yn shi ruh ka jong kiwei. Hynrei ngin ïeng ïada beit skhem lada dei ban ïap ruh na bynta ka khyndew ka shyiap la jong ban shngaiñ hi ka pateng ka ri ka jaitbynriew. Te na liang ka seng hi ka ai khublei shikatdei ïa une u Sordar bad ka kyrmen skhem ba ka jingïalam jong une u Sordar jong ngi u Bah Kynthli Tangsang ba ka raid jong ngi kan nang kiew rat shaphrang bad khamtam un lah hi ruh ban pynkhih pat ïa kane ka hat lyngkhat kaba ngi la thrang eh shikatdei eh bad kumjuh ruh un lah hi ban kyndang noh ïa kane ka jingker saiñshia laitlan kaba la kham don kano kano ka jingïapynbeit na ka liang jong ki paidbah bad ka bor sorkar. Namar kumba long mynta ki paidbah jong ngi da leit rep ki shah pyndik ha ka rukom. Te na ka liang jong ngi kwah ba hapoh ka jingïalam u Sordar ngi lah ban pynbeit noh ïa kiba bun ki issue kiba ka seng hi ka ju ïai pynsngew sha ka sorkar na ka por sha ka por. Te na ka liang jong ngi ngim da don shibun ki ktien, hynrei kumba phi tip ba ka seng KSU ka dei ka seng kaba trei beit ha madan barabor. Bad na ka liang jong phi ruh phi la ju sakhi ïa kata. Te ngim da don ki ktien, hynrei lada ka kam ka dawa ha kano kano ka por ngi long kiba la kloi kum ki khun samla ka ri. Khyndiat. Te mai shaphrang. Khyndiat ba kumba ngi ïohi dei ba phi la ïohi hi da la ka jong ki khmat ba kito ki dkhar Bangladesh ki wan rung tuh shane bad ki pyni bor ruh ïa phi. Te katno tam ki nongshong shnong jong kane ka shnong shane lei. Te phi don ban kren halor kane? Lehse ka dei na ka jingdkoh jong ki bor pahara ne kumno? Na ka liang jong ngi kumba ju ong lane phai khmat sha ki BSF. Ki BSF ki dei ki bym tip ban ïakren, ki ba ngim ïa sngewthuh ktien, bun sien dei ki Bangla ki ïa sngewthuh. Te bun sien ngi long tang kita ki lanot. Bun sien ki briew jong ngi la ki ïaid ki ïeng sha pyndik pynsyier. Hynrei katba ngi lyngngoh pat ba wat kine ki Bangla ki don hangne ha Tyndah ruh, hynrei ki BSF kim lah ban kem. Te na ka liang jong ngi ngim shngaiñ ei ki BSF. Hynrei kumba long hi ngi donkam hi ki nongïalam kiba biang. Lada ngi don ki nongïalam kiba biang, ka dei ka sorkar kaban shim ka jingkitkhlieh kumno ban tackle ïa kane ka issue. Namar ba ki wat hapdeng ba don sngewsih ki dang kiew. Te hynrei kumba long hi ka dei ban pynkup bor ïa ki bor shnong bor thaw ba dei ban leh da kaba tyngeh ïa kane. Kum ka dong ka thaiñ ngi mad jingeh bha ïa kine ki BSF ne kine ki Bangla ruh. Namar ngi nalor ba ngi shah pyndik ïa BSF, shah pyndik ïa ki Bangla. Te ngi kwah hi na ka liang jong ngi ba ka sorkar kan pynbeit bha u pud u sam bad kan ker bha ka sngewsih na ka lynti kaba dei. Te lada ka ker ka sngewsih na ka lynti kaba dei, ngi donkam hi u sngewsih. Hynrei haba ki ker ïa u san shiah na lynti ka bym dei, kan long man kaba ktah haduh katta katta ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi. Te kumba phi tip ïa ba khyndew ka dei ka ri. Lada khlem ka khyndew ngi long tang ki poiwir la ka jong ka ri ka muluk. Te ngi donkam hi ban shngaiñ hi ban ïoh hi la ka jong ka hok, ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap. Namar ba lada ngi leit thied ïa ki jaka sha Bangla ngin ym ïoh. Lada ngi leit thied ïa ki jaka sha kiwei ki ri kiba marjan, sha China, sha Bhutan, kim long dih. Hynrei kumba long ki nongpynïaid ïa ka ri ka hima jong ngi, ki long tang ki nongdih lilam ïa ka khyndew ka shyiap. Kumta haba ki une u san shiah u long ba lilam lut ïa ki jaka Khasi. Te ngi sngew ban kyrpad ïa ka sorkar ban pynbeit bha pud u sam ba dei ban pyntreikam na kane ka fencing ka baroh kine ki bynta jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei kiba ïa don pdeng ka khappud bad ka India Bangladesh. Te na ka liang jong ngi lada la don u fencing bad kloi hi ruh bad na ka liang ka seng, na ai jingshngaiñ pura hi. Kumba phi long barabor, phi ïohi barabor ba bunsien ngi dei ki dkhot KSU kiba ju hiar ban kyndang ki Bangla barabor. Hynrei bad ngi ïai pyntip ruh sha ki paidbah ba lada ki donkam hano hano ka por ngi long kiba la kloi ban hiar pahara hi da lade sha kine khyndew ka shyiap. Kumba long i Khasi barabor u dei uta u rang jingkwait jingstieh ban ïada ïa la khyndew ka muluk. Te kumta pynshlur ïa ki khynnah samla, ïa ki para shnong para thaw ba lada don kano kano ka jingwan thombor ki Bangla ngim dei ban khmih lynti ïano ïano. Hynrei ngi dei ban mih hi da lade ban kyndang ïa kine ki nongwei kiba wan ban thombor ïa ka burom ka ijot jong ka ri ka jaitbynriew hi. Tang kata. Khublei shibun.